Aga jing lekai La Liga ka Rayo Vallecano ka lala ban pelim ya ka Villarreal da iway lanon. Bat ya ka sigol la yo ban Thep dau Camelo haga minit ka bah nyau peu. Aga jing lekai Serie A ka Udinese ka la ya khai ta Marsigol Persia ya ka Verona. Aga way pat ka jing lekai ka klub Suarez kadang ya Bteng ban Khur ya ka Jingjop bagalala ban pelim ya ka Saujos dai way lanon. Bat ya ka ni sigol jong ka Graham yo ban Thep da Everton haga minit ka ba prapeu. Lekai Australia League ka Melbourne City Persia ka Adelaide United. Aba pai siya kanina jing lekai ka Adelaide United kalayo bat ben kijar ning ko ang hagi live to South second leg ba Blackwood. Blackwood 1-0. Extraordinary. 34 seconds on my watch. Pada haga minit ka ba khanar leng ba ulam ka Melbourne City kalayo ban siugleng ya ka sigol jong ka Adelaide. Pada haga minit ka ba khat nyaw saisin ka Adelaide kalayo biang ban Thep ya ka gol pentam leng ba ukito. Pada haga minit ka ba South Pelai ka Adelaide kalayo ban Thep ya ka gol balai leng ba good win. Pada haga kelamit kata haga minit ka ba San Peu R ka Melbourne City kalayo ban Thep ya ka gol ka ba R leng ba uleki. Bat shwa ban kut ka jing lekai kata haga minit ka ba Khandai Peu plus lai leng ba ka penalty ka Melbourne City kalayo ban Thep ya ka gol penya khai. Bat ya ka ni ka penalty la kan jat dau McLaren. Leng ba ka ni jing ya khai ka Melbourne City kadang ne hakli du jong ka mi ekek point. Haga ba ka yo ar Peu pra point. Nagi khalai li jing lekai.